megalayapost.news Kajingon poigi kena handu sispa sau potam ban penrung kerteng yela di Hakariboy Cricket Academy bala penlong mentaka singi Hamadan kasin Michael Higher Secondary School umsning kalapan kemen shikade ekinong yelam Kariboy District Cricket Association bat katong jong kani kajing penrung kerteng kalong ban say madannya kisap ki pong ki kena na kabenta bandang pentebet yela di Hakajing ilekai cricket hagani kajing penrung kerteng gite ki kena Kariboy Cricket Academy ladon ringkat nadu Presiden Kariboy District Cricket Association uba Arinol Kharkamni Working President uba Ferdinand Kharkamni Sekretari uba Michael Karunai, ufada Pius Shadam, uparish pris kaum sening berkentup kiwai kinong ilam ka association. Hagani kesengi na lor kajing penrung kerteng ya kita kikna Hakariboy Cricket Academy nagaliang ka association kelapan ku buromru ya kikan riungut ki state player ki badai na Riboy District baru layesoy ya ka sekolah MOU bat ka Saint Michael High Secondary School umsening kabala ai kelu mensiam penon kam ya kata kemadan na kabentaban penlong kum kajaka ajing hikai kikna lengba Kariboy Cricket Academy. Lai mensiam ru ikini kikna ki bala penrung kerteng hagani kesengi dakat jingnya dan lang ki coaches ki bakentup yu coach ka BCCI level 1 Ushan Karnawar ki coach ka MCA ha ka level O bakentup yu ba badan nam liam ngam bat Lakshman Gurung shushu ha ni kasngi la ajing kran ru nadu ki tekino ilam ka BDCA bakentup yu parish priest ka umsning parish ki balapan paw yu ka jingkiman banyu I pabon ki khna kilawan ban penrung kerteng baru ban paw ya kata jing ang nut ban ile kai cricket ka balong ka wei na jing ile kai ka ba ajing mentoy na kamta ki khna ki badan shisha ya ka sap ka phong na kamata kalaway ke jompi hapo cricket ki coach ngi kita ngene angut kita senior players ki pansa pek kerpang epi pa ke bangi thu lang hang ni bangi dan kan poi ngin yo so ngin kai so batiang kata di ja angut ke jungi ngin man ngam ngin community ba sis rubnai na system nang ne kinang bun shoot ki player ban represent ke state ban kin warai ke burom jong ikan ne khangap tam ni ke jaka bagi yo ban shat ban hikai nang tai ke yeng kesem nang tai ke dong ke than ke ba ningkong ai in kan maung yo ke jaka ban shat hikai bangin pui saka buram saka nam lang ba kini ki menong ilam lenti klur ke belam lenti gi bangin pui saka ka thong ki samla pule kumjuru ki nong sinong jong ka thainum sling hakaban ngin ithu yakane ka jilakai kum kata ka jingikai kum ka kawen ka academy ka baka Riboy District Cricket Association kladon nadu kipor menswa pada soba menta ka ladi kipor ingi ban penhe shu yakne ka jing trekam domba ka jing ya te soy sa sekolah bat ka memorandum of understanding bat ka Saint Michael te nikong naso ban pau sapi iwe domba ka kipor ka jinong kabe hane kepor kadai ka sibenta ban perkiu yang dilakai cricket kombang acu brief ya pikendiat ni don ka development cricket association apo ka eastern border area ka mengitip stage ka Thain Borbong ka western development cricket association ka badon stage po western po Jirang te gidon ka Nongpo academy ka badah po Nongpo but ngidang suya kendu ya ki riurang ba ki ba I ya cricket stage Thain Umsen Tem Marwet Kanapara Joroban Barnihat kaban itu kum ka Northern Development Unit kaban long sibenta ban ya trelang bat ka Riboy District Cricket Association de kumba pila tip ba ngilaya yang negalti mentana du 1995 bat ngilayo ban ya tre kambashu hakini ki sansnemi kabang ngila achieve kawai kaba nakaliang ki present joka Riboy District Cricket Association ngila penyo ya kawi kamadan kaba paka kabari ka natural grass kaba penyo ban ya sakhi hakapor bersawat hangtei hapo nopo badan hate hapo badan nokra kawai pat kadai ka indoor stadium kabala ai lemba joka BCCI sya ka Milia Cricket Association pada kaliang jom kari Riboy District Cricket Association melayu aban ai yang jaka kapan hangtei hapo borumbong kur kalang kini ki achievements ndai kini ki barit tam namba bada gidon ki infrastructure ki bahe kan non dulu rela dengim don ki players ban mi na po ka district jongi kin wan ban simenta ki academy prepare nada kimio ban ya participate lane mi khmat na ka state kanlong sat no kata ka jingdon jikem jongi lane kata ka jaka bakatang kabaki players ki yo pandakai kada ngets kam ne shkhmat kine ki South Sudan ye nglayo ban penmi lane produce hadu 100 ki state players
jong naka district kita represent ya ka state but ko mengitip ba hapo umsling kita hadu samut ki state players ki represent ya ka state lembah jong ka district kajungi ke kata di kawai ka ba ngaso ban ai kajing takti ya moro ya pi iwe ki players but ki coach kisa kendo ya pi nak support ban ai ji kai kadang kawai ka tennis academy hapo Amerika kan ba sisin ki breu ki ong ya gitu ki kena bawan rung satu hang ne lada pirung hakane kisah hakane ke kenro om don TV om don kot kubor om don mobile na pikwa bandrung one tebun na ki kena ki kwa bandrung ki ong na gamenta jungi yo tangga tu raket baru tu bol abiang indon kam kiwei tenis bol mo banang ta sami kinong yelekai tenis ki papunam ha perthai te aphiru lada phikwa ban poi sakathong hab don kata ka jingang not ka jing thrang na do ka donor ka mensim kabar habipidon kata ka jing thrang ka jingang not na do ka donor ka mensim long gi bayai ne badi aisha barhap trai sitom lada fikwa ban khet ikiso ki bathiang ya ban trai sitom klam ga jing trai sitom phinom poi shano ni na ka school management ni kemen ban ai phi ga ne ka kabuk sel phinyo banta naga Ribhoi District Cricket Association ki wad ye ki khna ki badan sap ki badan katalan dengan ku play kerpang ki bagi le ya kan ne ki mei pa jung pi ki ai la de pi ban wan hang ne ki no hikai jung pi ki ai la de pi ban sim ban tat tang na ka ban ta ko ge jung thmu ban me kita ki klor ka ban kong cricket ta kan ne ka than jungi kabar na ka ban ta ge jung ban toy jung pi simet wong mo kadon ka jing ong kaba aim for the sun but you may reach the moon Henry aim high barobor tengi baro ngilaban kentu kenpan pi ngilaban ai jing sneng ngilaban kedau kalat kelanti Henry hakapak hadu ka shonga pi nalor kine baro khoj ka cricket ka ai ladro banyo ki kam ki jam ngayo sngeu begitu ki balayo arung ha ka state ki layo tulok madu banai ni ki dio stipend no oh yo tangan ororium lakum no ki yo sesen disna yo kendian tapi ki cricket player jungi hapori India baro kilong billionaire mo tekine baro kilong ikinja incentive hagawat kam wat jamru cricket kan saya rabi pi lada fitrai sitom menta haba ki brev ki wat kam sorkar janjar bha ngiwat ngi lak we ke pos no hikai apply arspa la spa ngot teman dia tangi we itai we ru hab la sitom hab trai sitom kena jungi menta bon bala start sudah ka kule ki degree balai fujai di wan apply kam ke bot si jan si file ki certificate bakiyo Henry job opportunities undan laduna hakano kalian te kawai ni kilan kilanti bapin keu saprang bapin biang ka mai gaje kalong ka cricket kawong umdai tanga cricket re kawai na kilan kilanti tena kalian ka school management nilai keren ya play jung bot katto kan yangon ngis ngeudai ban onto angin persyang mentangin sasoy kene ka mamarendong balai senam hadin kata dang bahang irang penkeu susu lese lada ieb kadang bahang irang war susu kilat kelenti ban penkeu ye pi saprang kajing thmu jungi kalong tang kata kawahi ban ai kilat ti philayo kat kine kilat pendon kam bah pi ki knarit haba phile cricket bha phin sala ar ban krekot bha haba ka bormet jungpi haba ka snam jungpi ka to haba pi pengat ka jengbo perkhat haba pindon por ban le ki kam kai pi le cricket pi thaj pi le cheyeng pi sum pi sai nang ta pi la ban krekot bha te ka jingdon jungpi ka cricket academy ro
kan yaram pi ban kiar na bon gijing snew ta shibon gijing mentoy iba pin sayo da ka ba pi register hakane ka cricket academy tina kaliang junga nga kitbok kitwiang nga angnot nga khmi lenti mana pi kat ne kroi kiba yadon hangne sapau ba ki klor cricket nang lenom sning jungi kata kan selong gijing kemen ka bakram Meghalaya Post.news